Kohiman ko para aganegi ukirish Bakhuid tong Jingduwai nagabenda tiu shai Sngewbha barema meri walang duai nagabenda kasngika jongi Benjamin walang pasen tiu duai nagabenda I ba tranli shia banyo ka Jingkren bam jukut min siem duai nagabenda George Stevenson Linkoy pasomur kikun duai nagabenda Sylvester Merchiang bala nagabenda ka Jingkren duai nagabenda I Valentina Carlindo barake ka Sngika duai nagabenda ka Jingkren jong Cecilia Rendong Sita Mary Rendong Edward Manbha Rendong duai nagabenda ka Jingkren jong San Lydia Alsmeir nagajimpang Alsmeir duai nagabenda Jingkren jong Magdalene Bat kumjuru nagabenda Mary duai nagabenda ka result babha jong ki Zinovia Patrick Peter Fiba Bad Douglas duai ru nagabenda Ka Iing Ka Sem jong Dupin Bad Tarina Rongrin Bad Baro ki kun Will Box Star Rong Albinus Dalin Shaphang Bad Miki Mencium gambar lain sepadan Nawan bandanan
ko men ko para to in IT ia baro ki jing tu mu ki ngang nur jeng hau trai bangin karpat ya ruba unduk ta ingi wei pai wei bad unduk ta Pynkoit ya kamen siem jengi ya kamen kapar jengi ha ker teng upang baru kon baru men siem Bakhuid Amen. Ka Jingngeit jeng utrai jeng yu Jisu Christ bad ka Jingngeit jeng oble lembat ka Jingngeit sulak jeng men siem Bakhuid kindon rengka bat pi barra Ringkat bat biru. ko himen ko para utrai ulong ubas bun ubat id ubamam nias ngona ka jimpule beningkom kumno u Paulus bakudu om ngalong unong pok bakram henre ublai ula isne bad ngalong beningkom beniomad ya ka jingisne ka bakar hai na utrai ni baro ni de balong kita ki beningkom beniop pediang ya ka jinga ka jingkerku na utrai ka jimap na utrai les ngilong ki nong pok ki bashirkei henre ladang yaiti dah ka Jingngeit ya ka jing talat ki pop jangi utrai unum un pensun pensait yangi un perlang yangi ki barikui tangin sangai chupar ban pan map na ka benda gilai jangi dah ka Jingngeit in karpan kotrai Jisu ni ginong pop ngi pai shabi map yangi sai kut yangi daga SNAM BAKORDOR ka jame nga pelang Oblei berdor barok. pada bi ko himen ko para bangan le pop shitun dagi jingperkan dagi tim dagi kam dagi jinglek let dagi jinglek palajunga dagi jinglek palajunga dagi jinglek palat bakrau junga namar kata ngakarpad ya Ka Maria Bakhuid Ka Theisotti ya ki angel bakiri kui badia pi ko men ko para bantuai na kabinta jonga how try play jongi ublay badan bor baro ni sene yangi badandala map igi pop jongi unyalam yangi shaga jingim bam jikut Amen. Duwai na kabinda bahara ka Jingngeit kabangit trang banyok na utrai. Koblei traigen trad. Name ngilayo yaga jimpenim barga Shillong tingkun. To ay yalaki kun balajit bada kabangit hawukris. Kindawa yaga Jingduwai luid bashisha barga Jingyo pateng bamjik. Ngipan yakani
da utrai jangi Jisu Kristu kun jame ubaim badabasan Shaphang Ka badme badumensium Bakhuid uwe uble junom la junom. Amen. Ka Jingkren St Paulus Apostol Shaul Timotheus kalanong kapaningkong kat kapaningkong kabaa kat kat kapakat saw Paulus Apostol Christ Jisu da ka hukum jong ublay unong penim jongi bat jong Christ Jisu ka Jingkren au Timotheus ukon masisya jonga ha ka Jingngeit tu Ka Jingngeit Ka Jingngeit bat Ka Jingsuk kinlong yapi na ublay ukwa bat Christ Jisu utray jongi ngasngongo ya Christ Jisu utray jongi uba lapan klanya nga uba lapan long nga unong tre jongu bat ubalanyaw nga ubala bansyanya mensua ngalong unong benblay unong banbeng ubreu ubanyaw ben yakiway Henry yanga la isnay namar bangam siyam tip ya kata kabangale ha ka Jingngeit jonga ya Ka Jingngeit utray jongi ula ay hanga siya palat lembat Ka Jingngeit bat Ka Jingngeit kiba hau Christ Jisu kane ka tin jong utray Jisu ya uble. Kasam ko makan riu kanan barang riu spa aku pra. Piyangan ngaben risame Ka Jingkren St Piyangan ngaben risame Rajongan ayay nong Jingkren St Jar baik janga untuk nguk yaktin janga ukpa janga un e yu bat ngin wan shong bat Haleluya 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 utrai undon rengka bat pin Rengka Bathiru Ka Jingkren ka gospel Bakhuid kat kum ulukas Kaburong kami utray
O Jisu ulayatu haki sakane kaparshi. Umatla. Umla banyalam ya uway pap umatla. Lada ule bara armut kinhap hapo karay. Omdon uba hikay bakam karaw ban yala unang hikay. Unyaringkap bado nang hikay lajang tang enda ula pintibit ba yalade. Balay shapi peit ya utniyak hakakemat upara Joby. Bat pim salia ya ukum halaka kemat lajang. Kumno pinot ban hala upara shu ngan pinweng ya utniyak na kemat Joby pinban pim yo ya ukum hakakemat lajang. Uris riu asa Weng ningkong ya ukum na kekemat lajang. Nangda pensala banyo ban veng ya utniat na kekemat upara Joby. Ka gospel jong utrai Ka Jingngeit ku Kris. Ko himen ko para baik ha utrai Jisu Kris. Ngilayos no nakajing pule baning kong. Ba Paulus Bakhuid batay hangi kumno ulayomad ya ka jingisene ka jang utrai ha ka jingim jong. Uplay alade ba ulong unong pop bakraw. Ulayim ha ka jingkotdi kaya ka daw nama umpat yomad jingisne na ubelay. Umpat tip Shaphang Jisu Kris bad ulalay sniyo yakiway. Na ka jingta Lord jangga pop ulakalalong urikoid. Badula day lemba ka Jingngeit bad ka Jingngeit how Jisu Kris ulalaban job halor ka pop. Badu utray Jisu ula tesse ya ka Jingngeit halo jangu bandula yo Jingkren banduk long ki Bakhuid ngidon kam Jingngeit ngidon kam Jingngeit kadbangin ang roy ha ka Jingngeit hau Jisu bat ka Jingngeit badu kadbangin ang penkalai ya ka Jingngeit jangi utrai un senangai shushu hangi ya ka Jingngeit bangin dup job ha ka pop bangin dup laban pendram ya ka pop. Ko himen ko para nanda ka gospel Jisu u pasiaw hangi ya ka ju ka sur hangi u kren hangi bangidon kamben im ya ka gospel ba kito ki bam treben im ya ka gospel kito ki bam treben pitiang ya ka gospel kito ki bam patip Shaphang ka gospel kilong ki bam matla hangi Jisu matla umla banyalam ya uwe matla matla hakano kadur ni baro ngitip ngimde matla daka hakata kadur jongka jimbam yoi yakikemat ngilaban yoi yakikemat Henry don bon gi Kristen bon gi Catholic kilong kiba matla haka jingtit yaka gospel matla haka rukam shembang yaka gospel matla haka rukam im yaka gospel. Wan bangilong Kristen ngimpat im pura yaka gospel haka jingim jongi. Ladang im jana yaka gospel ngilong matla. Ngitip haba Jisu u Pynkoit ya uwe matla ula yalam ya u shabar kashnong nanda ula ta ya ke kemajongo badula stambanong ngai ya ki buryu kumding kabamot ya ka jingyoi kawan ha ka jingim jongi ya ka jingso tu kawan ha ka jingim jongi suki pasuki bat ginsa ilai ginsa yo ya ka jingshai kabapura kane kalonga jings ngautu ya ka gospel kabamut jings ngautu ya Jisu jingi bajan badu Jisu baka jingim badu Jisu kalonga gospel
Habani impura badu Jisu ngilaban non hoit menda ngastang ban Sngewbha malumala ya ka gospel. Badu so jong gata ka jingim badu Jisu kalong kumbangila puson menen ki koloi ban ma ki koloi ban Yesu ki koloi ban iarap ki koloi ban isne ya ki way. But kistang ban pen shai ya ki way. Na ka jing shai ban na ka bor jong gata ka gospel kabaki im kabaki yomat man kasni mindangi deben kerlayala de hato ngi im ya ka gospel hato ngi im badu Jisu hato ngi don ka jing shampang ya Jisu ladang im pat don ka jingim badu Jisu ladang im pat Sngewbha ya Jisu ladang im pat id ya Jisu ladang im pat don ka jing shai jong ka gospel ha ka jingim jongi ngilong kiba matla kabamod kamatla kabamod ya ka jimbam nang ban im ya ka gospel kan perlong yangi ki matla kabamod buna pedang jongi ngilong ki ba matla leseng nila im bun SNAM don bun ki brio ki kran sarong oi nadu ka pola kaya ngalong Catholic ki pate man jongi kilong Catholic kam mendoi ban kran sarong lese ki bru ki bala shu pediang ya Jisu ki kam yi dia wu ne kam im ya ke jingim badu Jisu kilong ki badon ke jing shai ki bru ki bala im sanbo ne Henry post nem ne shispas nem ya ke jingim Kristan kilo balong ki matla namar kim pat Sngewbha gospel kim pat stang ban im ya ke gospel paid Ka Iing Ka Sem jongi mindaro don bun ki bru kilong ki daw ban pen pai ki Ka Iing Ka Sem naga binda ki daw barit baria ki don ki beriu ki ba pinya kalangan na utengah na ka tengah ngiyoi badon beriu ba yasun paramaki don ki beriu ki ba apta ban penya uwe pat namar kil dam kila bitar ki ko ban penya port nang da kion ngilong Kristan ka ba mod kilong ki matla namar ka gospel kambadro pe habau u Paulus Bakhuid tathadu ba uyang mat ya Jisu ula im ha ka jinglong matla ula penyap ki bri ula lebeni ki Kristan Henry enda ula yang mat ya Jisu pat ula kalalam rikoi ula stamban penkala ya ki wai kabamor unong shaban be umla banyalap ya ke kubor Henry ubayong madu Kris ula banyalap ya ke kubor baba unong pop umlaman penkala ya kinong pop nagata daw Jisu krenro Shaphang tengiap Shaphang bun gikum haka kemajongi kinong pop bakarau kimlaban penkala ya kiway mano balaban penkala ubayim ya ka gospel ulaban penkala ya kiway ubara ya ka gospel haka jingin ulaban SNAM ya kiway kikimi ki pa kimdon gospel haka jingin kumno kin SNAM ya kiway peit ko himen ko para ngan ring jingmud ban pen Sngewbha shushu ye piya kane bun sin habadon jinge ke jing jar Ka Iing Ka Sem ne bar kino ki daw jong ke jingya pat pai Ka Iing Ka Sem lesem shumuddo haba ukun jompi ne kakun jompi kila shongkurim hadin chipor arpor kastang mi ya ka jingya kulmar tekin wan mano ban SNAM ukni unwan ban SNAM ya ukun persa ne kakun persa ukni uba kumno ban SNAM bunsin ukni uba kelim ukni uba buai tanglang ukni umju tursha Ka Jingkren St ukni umju plapo ukni umju le Jingkren St ba kamas Bakhuid ukni uba yang persha ya kabalang unwan SNAM ya ka kun persa ne kun persa habaki don jinge Ka Iing Ka Sem lesim shumuddo we kun jompi udi drak ne we ukon jampi udi buai nanda mano ban SNAM ukini ulong ubakumno wan sha kita ki kon persaban SNAM ko kon watnum di buai yala depa haba ki kon persa jongi ki stang ban ya jingai nai wei pat hadin bakela yato shongkurin ukini uba shongkuling unsawanong ko kon kalonggapo kokon watnum shongkeling watnum penyakalad pe Ka Jing arsa dese uba dibuai tanglang baro arpo saukanda
un sneng ya ukun ubatam sneng kun wat num le kum ne kalong ka po hang no ka don ka hok hang no ka shong ka hok ubri ubam don hok ban sneng un sneng ya ki we u persang ban pen be hato kalaban long hato ka don nongri me ye hakata ka jing sneng minta pi haben smutu ko himen ko para u kini u baklaim u kini ubam im hok don hok setiaban sneng ia kikun persabak syong kelim baro armud kin hap ha ka karai ka bajiliu ka ketino belai ka umatla umla banyalam uwepat matla syaka jing syai baro armud kidon ha ka jingdu kane ka de ka jingma jong ka Iing Ka Sem jongi ha ka ne ka juk kane ka de ka jingma ni yakindu ha ka balang menda kane ka de ka jingma jong ka imlang salam menda kane ka de ka jingma jong bun ki kur menda ni yalam ya ka jingelang jong ki kur mano ba ai jingmut ha ka ta ka jingelang kur hato ki beri ki ba koi hato ki beri ki badon hot ban keren Shaphang kano ka pang ka bakata ya ka jingem kur jongi Jisu uan rahangi yakane ka jingmut menda bun ki longing longsen ki jot tiao nama umatla ki beri ki bam juim ya ka gospel ki kelalong nongyala ki beri ki bam smutu ya ka gospel ki kelalong nong sneng ya ki we ki beri ki bam ye dia Jisu ki kelalong ki jimpen be ke jingim jong ki we te mano ban kongu kum nong ilaban kongu kum nong ilaban yoi jing shai naki kami ayu naki jingdo tina kata ka dao kene ka kenti ka ba Jisu keren ka deben pensau tu yapi imbia ka gospel u Paulus Bakhuid la yomada Jisu ula imbia ka gospel nanta ula tur kerlain banong ngala yomada Jisu yau bangala yoma ngayala papi baki beri kila pediang ko himen ko para ngakot ngaweri pi we ki bas ngap ya nga pi ki kimige pa pe ya ka jingim champi lese pi ki kimige pa pi shongklim nanda pis nang ki kukon samla champi hatokin kongu ya pi lese pi ki kimen ki para pi im ya ka jingim ka basni nanda pi kong snang ki para champi hatokin kongu brom ya pi kin sa on ko ba pi don kum ha ki kema champi kokong pedang kum ha kema jampi vengse shua haba pigi kimi pa pisnengi kikun ginang ime pedang kum ha kema jampi upa pedang kum ha kema jampi nanda piwan banyar snengi nga nam kongo shu pedang hok menda bon kimi pa ki ja umma namar bale namar kane ka daw kim bat imnya ka gospel ki matla ki persyang ban sneng ban pensyai ki wai omla balong ha kam dame ha kane ka juk ka ba menda lada pi ko ban pin be ke jingem jong ki wai to pin be shwa ya la de pen ku shwa ya la de snow to ya Jisu ha ka jingem champi im pura ya ka gospel ha ka jingem champi nanda sa peni gospel ya ki wai pin treban ma Pimtre banya suk bata tengah jompi nanda pinles neng yaki kuon persa jompi umtre ne kamtre ban syong badulok pimap shua piasuk shua ay bakin yoy nuksana pi nanda ki kuon jompiru kin stam banyad yakaju kalenti ka gospel ngideban ka gospel ngade ban pimtre kam haga jingim shimet haka Dohnud jonga ngade bandon ka gospel haka jingmur jonga ngade bandon ka gospel haka nuksa jingim jonga ngade ban peni gospel ya ki way hangda ngilaban no ngastam ban yo ngalastam ban ya mak biang baki briu kin yo yengi balong ka nuksa baba tonin sangya support ko kemen ko para ai Ka Iing Ka Sem jongi bona pren jongi nilong ki ba matla ngimshimla ya ka gospel but ngimshimla ya Jisu ngimshimla kongo Jisu te na makata ngingop ha ka pop
bat ki jimberlin basunyo kawe hadin kawe pa ko Jisu bayi karko kardo yang imenda kasni iarap yangi ban bengno ya baro ki pop na ka jingim joni ngidon ke kum ha ka kemachuni bat ngi snokia perlong yangi balong ki balai lui da ka bor jong ka kospa yang ya ro ya utrai Jisu Christ Amen. Tangin pla ya ke Jingngeit ke jong ngangit ha uplay upa badan por baro unong tao ka bening bat ka kindo bat how Jisu Christ kon ba marway jong utrai jong yaw bela po na mensiam Bakhuid yaw bela Ka Maria Theisotti ubala shale being hapo Pontius Pilatus la sana panayahu ulayam la tabiyahu ulahya shakibaya haga sni kabalay ula mipat na kibaya ula kir shabeling usyam shakamon uplay upa badan por baro nang ta unwan pat ban bishar kibayim bat kibaya ngange how mensiam Bakhuid haga balam Catholic Bakhuid haga jinyasilo kirikoi haga jimma ekipo haga jimmi pat kedok haga jingim bam jikur amen. Balai Spanyol pandai. Jingduwai ko himen ko para baga jingkinia jonga ba Joby kalong ka bapriang pun ha ublay upa badan bor barra ROSARY Ka Jingngeit ka puran kerteng jemu ka Jingduwai ngi bela ka balang ko jemu bara ka we kopa melong ka tenrai jonga jingri blay ba jonga jingsuk to ai ba da ka ba yo benda hak ha kane ka jingkinia ngin tarwa kangu kadem kabade ya kaburams em jame da ukris utrai jangin amen utrai undon rain card but pim talk can deal ya la ki Dohnud tonginai mu ya utrai ublay jangin dashisha kalam kabasham but kabade kadeti jangi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kinrat ko pa bakoi ko blay badan bor bat bam jik namar haga jingi melathaw yew bentrio bat habala pendram yew kat kum gaha melasis ta yew daga jingi sene lemba utrai jangi Jisu Christ lemba jangu ki angel ki aro ya kaburam jamme ki hima ki demane but ki bor ki kinyi hakama jame ka bening but ki pait bening but ki sarapim ki amane rengkat daga jingkomen ai bagi sor jangiro ni duai ki ni so daga jing Sngewbha kadba ni pen banam Bakhuid,
ni ka por ka ba kan tang tang tong Jingduwai na ka binda ka jingle kam perla jong utrai ha ka jingim jongi ha ki ka sem jongi ai ka bor jong men siam Bakhuid ka pen kan la yangi balong ki bari bale balong ki bari koi balong ki ba im ya ka gospel ha ka jingim jongi ai utrai una pen kai pen kia yangi ru da ka bor jong men siam Bakhuid da ka bor jong ka gospel ka bangi im man ka sui da shisha melongo Bakhuid ka trai ka te mei jong ka Jingkren barong namar katta ngi kar padiami to Pynkoit pen kan dang ya kine ki Jingduwai jangi da ka ba phah ya umen siam jamme kum ga umje halo janki bakindup ke lalong yangi kamme bhatka SNAM jangotrai jangi o Jisu Christ haka por bala dino yavu badala ka Sngewbha ula pediang ya ka jingsha shitong ula shim ya wupu badang ka baingu yame ula kedia yavu badula ai halage senran u om toshim batobam na ka nepi barro na marka ne kalong ka medjuna yakaba enaiti naka benda jumpi haka ju ka recommenda la yabang ula shimya ka kuri bada ka baingu biang yami ula yaka halaki senran u om toshim bat dina ka nepi barra namar ka ne kalong ka kuri jaga SNAM janga jutang batte mai badbam jikut ya ka ben pen mi naga benda jumpi banaga benda ki babun ya ka ban map yaki pop to le ya kani ban kan mau iangam ko SNAM BAKORDOR jangu karis to Pynkoit yangi to Pynkoit pen kia yangi to yada yangi na ubamen na ka kalam Ka JONG Ka Jingngeit namar kata ngi ki ba pen menda ya ka jingia ba ka jimmi pa jung ngi tarwa hame ko tra yo po jang jingim ba ya ka kuri jang jim penim ngi dai ngwaiden namar mala nyu yangi ki babbe banya hakama jamme ba ban shakri yame da ka was ngeverit ngi kar pa diame bangi ki ba yo benta hakamet ba ta SNAM ukris nginlong ki bala penyata le kawe da umensiam Bakhuid Takan mau ko traya kabalang jamme kabala priang hasatala ka prote but the penjana ya kaha ka jingi rank hard but the Francis of Bakhuid jangi father and some administrator jang diocese but baro ki lingdo but ki renium takan mau lemro ya ki himmen ki para shinrang but kinde ki bala yuti ya da ka bakarmen ya ka jimmi pa kin mau ya baro ki men sim hadin Pynkoit lembaga borjong na ki Eucharist Bakhuid ay born ki men sim kin light lord na dagas badya bahra ki bala kalad no ha ga jingi sune jamme top diang ki shaga jing shai ka kama jamme to isne yangi bahra ni kar padi me krambareng khad Ka Maria Theisotti Bakhuid ka kami jong pale u jasa Bakhuid korem janga
ki apostol Bakhuid Francis de Sales Bakhuid but baru ki rikhuid ki bala pen Sngewbha ya me pateng la pateng nginduk long ki babit ben ya ben dalem haga jingim bam jikut but bangin ya ro but pen don buram ya me da ukun jam me o Jisu Christ dawu lembadu badhawu kalong hamayo blayo pa badon bor haga jingalang kawe jungamen siem Bakhuid barok kaburam bat ka jingero junam la junam amen Government ko parang to Jingduwai da ka Jingngeit babara mangin imya ka gospel bangin kala ka bamod bangin lahi blud na baro ki jingsuni ka badon ha ka jingim jami bangin lok shisha ka nuksa baba ki wai kopa jangim bahani kalong ka Bakhuid ka ten jami kanwan ka hima jami kalong ka mon jami ha ganda kumba bani to ayani minda ka jimbam jami ka bahala kasni Batamap yani ek ringkang jami kumbangi runi map ek beles niu yani badwatialam yani shaga jimpen shoy henry ka perlait yani na ka basiniu to perlait yani karpat ko trai na ka jingsiniu barra haga jings bon jamme toy jingsuk jingsain haga sni jangi kanamba da ka jingera ka jingesne jamme ngilai bara bona ka po banginyo jingeda na ka jing jar barra na ka jingshitam na ka jimpang kan bangi dang up kemelem dia ga jingkarmen Bakhuid bar ga jingwan pa jung nong penim jungi o Jisu Christ Yaraha ka junge ka long ka ina ka junge ka bor ka buram sinam sinam kotrai Jisu Christ meu bala om ha ki apostol jamme ka jing sung ai happy ka jing sung janga nga ai happy wat pe ki pop jangi henry ya ga jingai janga balang jamme bad ha ga jings born jamme toy hakaya ka jings but ka jinget le ka wai ka kum ka mon jamme mame uba im bado basensha junom la junom amen ka jings go try kandon barabo renka but pim ringkat bathi dap da ka jinget do try to ngin yai mark dia Hakumi ukun lambro junga belai hakumi baket no ka pop junga perte sakito ke bala kar shaga jing kawai junga ukun lambro ko kanra ko pasam ko ko jing jana reis or dan ka ti ka masjid jana ka kia kamet pada SNAM junga Chris kan rianga shaga jingim pamjika pediang nadu ka Dohnud ya ka gospel ya Jisu haga jingim jumbi
Jisu Itrang yame Namar melong ublay jagi Imane yame Inge hame Iid yame Kumbamala penslay yahu Paulus Bakhuid penslay yangiru Daga Shillong ka Bakhuid Wenglot nangi ko Jisu Yabaro jay ki kum Naki kamachongi Bangindog laman yara Yabaro ikon ki badon ki pnya Hagi kamachongi Ko Jisu Pynkoit yang imenda Daga borjong yang eka gospel Daga borjong ka Jingkren Ka Jingkren ka Joby Pelong yang ngiru Ki Bakhuid ko trai Pynkoit yang kamachongi Pynkoit yang ishkorjongi Pynkoit yang shindurjongi Pynkoit yang Shillong jongi Jisu Pangilong ikon Ki Bakhuid pen yalam yang kiway siya ka Jingkren Bengnon yang iko Jisu yang ka Jingmat la jongi yang ka Jimbang tip jongi Shaphang Ka Jingngeit Shaphang Ka Gospel jong ka Jingisani Shaphang Ka Gospel jong ka Jingba Shaphang Ka Gospel jong ka Sngewbha Mathew Bangin Pynkoit yang ada ban lain yoy na ka Jingsniu Naki Jingtalon, Naki Pop Jogi, Yarap ingi Jisu, Kner laka Teja me hala Jogi, Bay Menda, I boringi Niki Kun Baraki Bashimenda Hagani Mas Bakhuid, I bori a Baraki Basnapi Teja me, Penslay ko try, Pynkoit ko try, Pynkia Kiba Pangi Bashitom na Pring Jogi, Palai Ludia Kiba, Ngopaka Jinglang Brau Joga Pop, Hallelujah, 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 Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Jisu lekam pala ke jingim jongi hagane ke lema. Pelang ini ke barikoi ke Jisu. Pelang ini ke Bakhuid ke Jisu. Ai bangin lang ke jingshai juga pertai. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, Jisu, Jisu, Jisu. Ai boring ini Jisu, tai ini Jisu. Penslay ini Jisu daga jingi, daga jingshai ke jame. Hallelujah, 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 hallelujah. To ngin nia duwai Melapsa kotrai yaki ringe jame dakak tin bada upu ke jingim lembaki de jingai jengukun jame ta ai bangin nak yai shaprang ha ke Jingngeit banduk dawa benyo benda ha ke jingim bam jikut jengu Nipanya kene da ukaris utrai jangim utrai undon rengka batpim blay badan bor baran katkoyapi upa barukon badomen siyam Bakhuid ya lesuk ban penbana ya kubar babhajong utrai da ka jingim ka jampi Government ko para la shai ka sngi kadai ka sngi Bible Convention Nimlaman perlong hangne hajaka Bhendrengin wan shapi lembaka online Bible Convention But ngakarpadi piru man kapor habangi perlong mas Ngi upload ru ya ke homily man gasni Pilaban share ya ke homily Ba pinapan treshitam ban pinpoy ya ke tino belai Shabun ngot ki pinpriang ya ke Khasi Hills da ke tino belai Kane kalong ke jingkarpan na kalian jonga treshitam Long kinong lang kubot kat syaba pile ya kendo ki beri share Kito ki baron ki number share bat ki way penslori ki way ban subscribe kenapa nginduk laban iarap ya ke kubar ba lembaga ne ke channel kapi baro Khasi Hills baro ka blame kar ko yapi kwah changi wa peneng kelang Bakhuid kasteng Joby kenwan hema Joby kelang komon Joby ada do mbang Try mencari jembatan sini, coba kalasi, batu mapi kekerikan sini, kembali lima kekerikan sendiri, berbagai ini syariat manusia, dari kepelajaran nak bersendiri amin, Ka Maria kepada presiden, try berkata kekuatan tinggi, pernah kekuatan kuasa Jisu. Ka Maria Bakhuid kami jomblay tuai berdan cengit nongkok minta berkor siap cengit amin ta kurang tahu pada kun dengan sim Bakhuid kemalam angkon kurang Jisu tawa berkor senam amin Karena balai sebab aku
Joby, Iyai Kodyaga, Waladaki Jingkren Ia Lebersha, Anyai Mudyame Trai Tuya Lam Yaga, Tuya Lam Yaga Trai Gendra, Anyai Mudyame, Anyai Mudyame, Kanya Roh Yesus Kristus. Shalom, shalom, amen.